Parlok be menta sajisin nga pediang subhai pi hakane ka channel banik blog hakane ka por nga kwa ban keren ka tu kat ne khandia dia kini kintin namar ba menta pilatip ka election empir lajan ka election MLR lajan ni ki National People Party NPP kelas dang bha ban pensei so kino ki jing ang nut jongi pai ba hapo ajlame khlia ka jongi hangne hapo ajlame khlia ka jongi em khamtam sipo jantia em ngangit nang bun bha gi ne gi brew ki banang bit bha ka party NPP Sngew bha wat ye bij sngew bha wat ye ngop hagi rong shi snge jongba prestun jongba sngew balang thar jongba kanrat ke sangma ya ka jing pen pisa ya ka jing pen pam pisa katu ka pisa em ka degi pisa jong pisia gi pai ba om ka pisa ka sarkar om pisa jong kanrat ke sangma om pisa jong prestun katu ka pisa bagi aya pihak por election ka degi pisa jong pisia gi pai ba katu hagapor baka sarkar preng ka ai pisa haman lagi snong hapo jelame clear jingi kapan poi hau konrat ke sama Henry katu ka pisa jong pigi pai ba kela stok lupa balai ki stok ong pi kela target bet house nem arhajar arpofra ki target bet tik ha kapur election ada katu ka pisa ka jong pi kin thit ye pi perkhatang kata bida katu ka pisa ka jong pi kin thit ye pi kata ken ka babakla nak pisau pai ba ki atit brew kata ong ai pi sing bha ban shim tambang ong ai pi sing bha wat ye bit wal dagi the puk dai kluru hen rong ai pi kum balar wai kram dor ngam poi perkhat ba nga long marwe hajing pen thame ki we ngala ino ye pi marwe ada ye kun election ka party NPP bat ka party VPP lada job ka party NPP lada ka sensyar bakla lada kam sensyar hok apo jelame klia ka jongi pin sarwai ngam poi perkhat bangalong marwe hajing pen thame ka NPP ngal ino e pi marwe pin sa ong komta kan wan ka jing babe ha ka jing im ka jongi uno briru endau la shem undu lamat ya ka jing ya ka jing lam jong sarkar hang tau un sotho hang tau leo iya ka jing babe ka jing bawala syak pen thame na ka pisa jong party NPP kata ka jing syak ngin poi syaka thong ngin poi ka VPP kan sa poi syaka thong ka bakwa kumbala ong ba arden milar basai moj ukwa ban thau sarkar hi dalade kumtai ka party VPP kan yo ban thau sarkar dalade kane ke jing syang kren usnyo balang dhar jongba prestun jongba kan ke sangma ki ben ki kan tho ya ka voice of the people party but bunru ki pai ba ki kan tho ha ka voice of the people party den am ki kan tho ka voice of the people party ka he tangata kantin ijai benriu ki pai ba ki labun bha ki balanya ban singap ya kata den am labun bha de kini ki jongba prestun jongba sneo balang dharu ki keno ki kan tho ba arden udang kena palat pi ba arden udang kena udang duna ka jingmut ka jing perkhat umpat hiar ka jingmut umpat ilong umpat ibit ban thau sarkar ban sensyar kum ga sarkar umpat ibit ka jing keren jong ba arden kalong ka bom donang rim sudah kia keren kumta kini ki jong prestun jong sneo balang dhar jong ba kenrat ke sama kini em ngoi pi ki don lala ka jong ka jingpen ka jong ki Henry haba kelum lang em kalong kum ju hi ken kalong kum ju hi namar ba ka jingpen ka jing kan tho ka voice of the people party ki long ki ba bun chaj bun rukom kane ka de ka voice of the people party ka de ka party ka batmai Henry kat kum ka jingi i ka jonga kalong ka baklan kine gi brew ki bala long sarkar ha jing shang kim den shu banila election namar ba ipo big ba ki bani kon election hi kide kini artli ka party NPP but ka voice of the people party kine hi kide ki party ki baklan but ki bani kon election house nem arhajar arpeu pra Henry nga ong pi giwe party te nai kenshu namar ba kini party te gilong gi bakham telot giwe party ru kim da pau bha ki ba pau bha ki singi menta kad adu menta house nem arhajar arpendreu kadai ka party voice of the people party but ka national people party NPP kini ki artli kide ki party ki ban ya kon election house nem arhajar arpra kini hi bani khrut phat tangang hadu bada mit dembet thur namar ba ki we ki snong ha ki we constituency em ka party NPP em kadang klan
Nama banang bun bahagian ni klip bit. Gini ki bit klip sning bit klip masih. Ki bit ya kata ki spa kata ki pisah jengki ki metip re. Te nak kata kau ki bit tak ki ngop ki tap vote haga National People Party NPP. Ada job u gerong PM kalong ke bama bah po jalan me clear ke jengi. Kasih berjantia gilang bama bah. Lada don kano ka jinge shrul ane ka jingenya ka thama ba thama san hapo kari kasih jengi hapo jantia. Ukan rat ke sangma utia marwe khop hajing tia. Jomba preston jomba sio balang dhar de itu di banang bit banang jagle te shano kentip. Suba kan rat ke sama utia aram hajing tia. Henry andalai ki apo goropat hangnya shen baladep hang hani kesni baladep kejing ki apo goro ukan rat ke sama kloi ulai pendem ulai penmap khamat jangi pai ba. Wal da julur katu ki office hangte hapo garo ukan rat ke sama umnut ban tim umnut ban tela umnut ban mai yagi pai ba wat kata ka office ke jongki kala sya thang kata ka office NPP ro umnut ban lei power of garo balai ukan rat ke sama umnut ban le boss umnut ban le tof hagi pai garo namar balada sagi garo lada ki pai khamat syaka party VPP kamut ukan rat ke sangma phoi mi no me bye ba emperti me sa kawai bye lakut tang kata